Kaktin ke jong blay ka ong utaw ba siya niya hala ka jong ka donut ulong bobit ong kaktin ke jong blay. Lada pipulay ni ki probab kalanong ka ba arpu pra ka ba arpun reu pinlap ya kata ka ong kumne. Utaw ba siya niya hala ka jong ka donut ulong ubabit. Henry jar uba yat start yauta on penim ong kaktin ke jong blay. Utaw ba siya niya hala ka jong ka donut ong kaktin ke jong blay. Ulong bobit ong kaktin ke jong blay. Ubriu ba siya niya hala ka jong ka jing syampang. Ubriu bom kuat ban priang ya kaktin ke jong blay ha ka jing em ke henry bo chu shanya ela ka jong ka jing nang ka jing tip ka jing syampang ka jong ulong ubriu bo bet ong kaktin ke jong blay. Namar kaktin ke jong blay nagi probab hi ka lanong ka balai ka khot ka pasan ka ong to nge au try tala ka dot note baro but what shanya hala ka jong ka jing syampang ong kaktin ke jong blay. Bangin nge ken hau try na du ka dot note ka jong ab jong pi baro om bangin shanya ha ka ta ka jing syampang ka jong ab ka jong pi de namar ka ta kaktin ke jong blay ka ong utau ba shanya hala ka jong ka dot note ulong ubriu bo bet henry utau briu uba yat start yau takin on penim ong kaktin ke jong blay ubriu uba yat kat kum na kaktin ke jong blay uba shanya hau try ha ka jing em ke jo ubom yat kat kum kata ka jing kwa ka dot note ke jong yau tagan on penim ong kaktin ke jong blay namar lada pipule nau Jeremiah ru ka ong kalanong ba khat nyo khot ba khandai ba sipo ko ong kumne ka dot note ka kam shukor ban ya ki ek baro bat kalong ka basniu klem jingkermen we bala ban itu ya ka ngau try ba yet ya ka dot note ngaten jo ya gi khanlai kat ban ai ha we baro kat ba kum kilenti jong kat ba kum uso ki jingle jong ong kaktin ke jong blay hang ne ka ong ka dot note ka kam shukor ban ya ki ek baro ong kaktin ke jong blay de namar kata la dangi shanya tanga ka jing nang tanga ka jing tip tanga ka jing syampang briu ka jong ab ka jong pi ka jing em ka jong ab ka jong pi ka long tik kum tu briu ba bet ong pi bom shanya how try uba shanya ha kata ka jing la de ha ka jing nang la de ha ka jing start la de namar kaktin ke jong blay ka ong nagi probab to nget how try dala ka dot note baro but what shanya hala ka jong jing syampang bangin nget ken how try ka dot note ka jong ab jong pi to ai ka dot note ka jong ab jong pi ngin nget how try bangin shanya ken how try om bangin shanya ak ta jing syampang ka jong ab jong pi om bangin shanya ha ka ni ka dot note ka jong ab jong pi namar ka ktin ka jong blay ka ong ka dot note ka kam shukor ban ya ki ek baro we bala ban itu ya ka henry utrai tu tip ya ka dot note ke jong ab jong pi badu ai nong ru ka jing em ke jong ab jong pi kat kum ke jing le ke jong ab ke jong pi de namar kata wat ai bangin chanya ala ka jong ka dot note ke jong ab jong pi khnang ba kan nom syukor ke jing em ke jong ab jong pi namar la dangi chanya ka dot note ke jong ab jong pi ka ba kut hi kan pai kala ka jing em ke jong ab jong pi namar kan syukor ka jing em ke jong ab jong pi namar ke jing mut ke jing perkhat ke jong ab jong pi mat ke jing mut ke jing perkhat ke jong trai ki long ki ba jingai kum ba jingai ka khndo bat ka beneng ong tin blay kumba ka beneng bar ka khndau ki jingai hadu kata ki jingai ki jingmut ki jong try bat ki jingmut ki jong ab jong pi de na mar kata to ai ba ka dot note ki jong ab jong pi kan shanya how try omang ngin shanya ha ka ni ka dot note ki jong ab pi henra ngin shanya how try uba thau ya ka ni ka dot note unong thau ya ka ni ka dot note ki jong ab jong pi namar kita ki jingnang ki jingtip ki jong breu ha khamat ki jong blay kim long ai ki long kum ki jing bit khamat ki jong blay henra tau shakri jong try uba yat ka jing start on penim ang kaktin ke jong blay ubas ngap ken ya kaktin ke jong try ubas shanya ken ha ka jing elam ke jong try ubom shanya ha kata ka dot note ke jong yau ta ken on penim ang kaktin ke jong blay namar datang kita gi bas ngap ini kaktin ke jong blay datang kita gi ba pen kok ngo how try datang kita ken on penim datang kita kan ki syakri kibran poi ka thong ka jong ki om kita ki brio ki ba shanya tang hala ka jong ka dot note ki ba shanya tang ha ka jing start ka jing nang ka jing tip ka jong ki henry ka bakut ka jong ki kan wan pai da ka jing so sat da ka jing sngau se ha ka jing em ka jong ki henry to ai ba ka jing em ka jong ab jong pi om ngin shanya ha ka dot note ka jong ab jong pi namar ka khten ka jong blai ka ong tau ba shanya ya ka dot note ka jong ulong kum tau brio ba be jong ka khten ka jong blai de namar ka ta wat nom sha ba ka jing em ka jong pi kan poi sha kata ka jing em ka ba long be ka jing em ka jong pi henry tongin long kita ki ba start ki ban yo ek ka jing pen em on ka khten ka jong blai khnang ba ngin long kita ki ba kermen how try kita ki ba shanya how try kita ki ba nget how try na du ka dot note ka jong ab jong pi baro om ki ba nget ha ka ni ka dot note ka jong ab jong pi ka ba la ban syukor ngi ha ka no ka por ka jing em ka jong ab jong pi de na mar kata wat sha ba ka ni ka jing em ka jong ab jong pi ka dot note ka jong ab jong pi kan syukor dala de ya la de henry la dangi shanya how try kan nom syukor
haga jing im ke jong ap jopi namar utrai utip lupa naman ta ka future ke jong ap jopi ka ban sawan haga jing im ke jong ap jopi dai namar kata ka don kam yang ip ban shanya ken hau trai om haga do not ke jong ap jopi tongin shanya hau trai dala ka do not baro bangin nom shanya ha jing shampang brio ke jong ap ke jong pi namar ke jing mut ke jong ap jong pi bat ke jing mut ke jong trai kilong ke jingai ku jingai ke bening bat ke kendau dai namar kata ngin shanya hau trai ngin long ke brio ke start min skap ke kuten ke jong blai ngin pelet jing mut yala de bat ka mon ke jong trai haga jing im ke jong ap jopi ngai champi osgo ye ne ke kuten ke jong blai de to blai udang ker khu ke jing im ke jong pi amen